parlok ha ka ban kong ngi pan pau ge songo yu blei ha ka ba sai sian pat ula pane shambing ye phi bat kum juru yang gi pat ba i wei pe wei ti hoj ka borom ka ba stang bat ka bukut ka deilut ka jong bana jrong ka par ka de jong phi gi pat ba daily ma ka jing e ka jong phi da ka ba phi no snyang da ka ba phi pe ka ba sapalong ngi prang la ban peteng ya ka ni jing shakri ha du ka ni ka por ba klemat ka ba menta tingila da ban i ka video ka jong hybrid wa prasnam u bari u sumar ya lai jong i para ha bai mei i lit bala sha chaka ki ba changai te i la wan phai no ban ngi la i ka jing kar ku ka jong blei henry ka ni ka dei pat ka we ka ba le se ngim mudur bakum ka ni ka jing ja kan ja hap rang ka jing long